Dan hang ni halor jong wiudum hakani ka shnong wa kaji. Hang ni po shnong kidon kumpa henry tulik school abat ngi idon ni waitawa henry ka basrusi pat kalong bau ni tawa judon ni ruak don kan ruak ka bakol tang si point ar point henry ka internet lei ka bom julong kumta ada ka baburam ngi kentu ya ka sarkar badon buram jungi ba kadai ban kentu yakini ki company badai pe ya kan ruak bakin penbiang yakin ruak haman laki shnong haman lagi jaka hamtame haki jaka ki badon ki school bad ki college ban ngangej bakam dei tang hangni po shnong gaji henry keleng saudong hamtam jaka nong dong jong ka west kasil south west kasil eastern west west jantia east jantia wat sharu shagaru hills ru ngangej pra kanet work hakinong dong kam jubiang menuru dei na katakdaw ngi ki pajba ngi ut ngi nam ya ka surga basubha Yakituar ngilala ban yu I syakeleng wat syaki caka akiba syakendong du. Henry kaba pat kelong. Baki babun na kini kitawa kimda trei kambha. Kila bandan tangka network ya kaban ya phone ya call. Henry ladangin paipat syaka internet. Ti kalong kaba yang ibangin jubam. Kani kawan rajing sibun kamtam ya ki school ki college nang ta ki hospital kum ki PHC ki CHC ki sub center bat ki wei bakin trekam klem ka jingdon jong ka internet kum ta da kasur ka barit bat ka bajam jai ngi kentu ya ka sarkar badon buram jungi bas ngobha ban hukum ya kitu ki mobile network ba omdei bakin chuan bukai tangki tower Henry ki dei ban penbiang ya ka internet ya ka network bat kum juru ki wifi kenang baka jing trekam jong ki school ki college ki hospital hakin nong kendong kin long ki bayat budget nanti bat ngangej badaka jing biang jong ka internet sibun ki jing mentoy kamtam ban kentiu ya karoi kapar kakot kakia bat kumjuru ya kapuli putih ladangin pai syakin nong kendong ki bun ba ki school laki deki primary ki upper primary bat ladon ru hakikat tu kan ni ki jaka wat hanong kendong ru ki ladon ki secondary kum taban wanra ya ka jing ya rengkat syabarok ki liang bat syabarok ki benta ya kisar bat yakin nong kendong nalor kisrok ki lenti ki sengkin ki caka puli putih mentah hanong gondong la idon kam bandon om tangka network ban shuya phone lane ban shuya text message Henry ngiladon kam ya ke internet ban trekam kotoar omdei tangkisla Henry da say tengno bad kiso next